Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ipdiang subai pi syak kimat jong kani kejan mates ni balang. Ini sedang shua dakimat Khubor na Kylleng ke Jylla. Kakan hon menteri jong ke sorkar Jylla kalau menjur ban penbet temai ya ke Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Ordinance 2024 kata dak bapendam no ya ke artikel lani ke para lai pusau jong ke Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act 2024. Menteri rang bau la ong ba ka jing pen bet mai ya ka ni ka an ka long ru ha ka baya dei bat ka jing pen kala kerteng ya ka investment Meghalaya agency sya ka Meghalaya Investment Promotion Authority la ne ka mipa ka hon menteri jong ka sarkar Jylla kala terwa banwanra ya ka town and country planning scheme Kenang banwanra ya ka wei ka jingi trailang hapreng ka sorkar bat ki dorbar shnong ki autonomous district council ki dorbar shnong ki nokma ki raj bat ki elaka. Menteri ramba ka Jylla ulai tu ba ka ni ka scheme kan penwandur ya ki shnong ki thau namar ka jing nang yar jong ka sor bat ki shnong ki thau syagi jaka ba kendong. Kakan hon menteri jong ke sarkar Jylla kala menjur ya ke Meghalaya School Service Rules 2025 kenang ban plilat ya ki nong hikai ki besyakri haki lower primary school bat ki assistant teacher kin yolat ban kiu kerdan. Menteri rambak ke Jylla ulai tu ba ka kenhun menteri kalaya theri ya tai ha ka bai dei bat ke jing tau ya ki state rule ban perking ya ke jing siu ya ka analysis fees na ka bentaban bishar benia ya ki case baper da ka Directorate of Forensic Science ka bahap hapo ke jing khmi jong ka tanat kampo yeng ka sarkar Jylla. Kakan hon menteri jong ke sarkar Jylla kararai ban wanra ya ke jing penbet temai ya ke state anthem da ka penrung kat tu kat ni ki lain ya ka ktien penar ha ni ke jing ruai. Menteri rang ba ka Jylla ulai tu ba ka jing wanra ya ke jing penbet temai kalong da ka jing ai jing mut jong ki MLA na rilum jaintia khamtam na sembut menteri rang ba ka Jylla ba snia balang dhar. Ya kani ke state anthem bala penrung ya ka ktien jaintia on sa penruai haga Meghalaya Games ka ban salong hawa ya je. Ka senjuk ki nong san syar shnong ka briu new trap. Kala penpau bala idon kam ban don ya ki state chapter na ka benta ki Shipotli ki district council ki prepare ki badon ka Jylla jong tain syatei lamingi ha ka ri India namar ka jingya per ha ka riti ka dustur ha ka sensyar ka khadar bat kumju ru ha ka lariti. Nagini ki Shipotli ki autonomous district council dei tangki lightly ki district council ki badon ha ka ni ka Jylla Meghalaya ki bashim jat na ka kami. Kasenjuk ki rang bakur ke briu new trap bat kasenjuk ki nong sensyar shnong ke briu new trap kila penpau bakan long ka history ke benengkong baka Khasi Hills Autonomous District Council kan Khubor ya ki pajba ha ke dorbar ikhtiar pajba ke mansalong ha ka khat Tarik Kyllalyngkot arajar arpusan hamadan pulo. Hakaji Kylleng pensyai pajba ke balalong ha market complex new nongston ya ka jing penduk tiket ya uba marbiang nong siet kensan la mi ki briu ki basai ya ki banner ki balathok ya ki kentien penrem ya presiden jong ka seng VPP lembat ki bararu ya ki lamayong nrei hakum kani kepor uba arden ula ong bakin weng ya ki jingka ya ki durkmat ke jongki ha ka baki kat tu kat ni ki balara lamayong bat ya ki plakat kila weng bat peniru ya la ki jong ki durkmat jongki. Kini ki briu kila ong bagi klemwan na kano ke parti ne na uno kertong nrei ki wan kum ki riu pajba jong ka thain ban penpau ya ka jingle don bor jong uba arden ya ka nongstoin constituency. Kinong nya trok ki baju kamai ban kit ya ka dobilat jong ka Star Cement ki badan hapok ka syatri jong ka Star Cement Truck Drivers Association.
kelas dang ye jing sha tngan ba klembo por haplau jong ka karkhana Star Cement kabadon halom shnong East Jante Hills District halor ka jing le bamso nyo ginong penya jong ka transport NECPL Star Cement dak ba pha let kit mar ya ki katto kat ni ginong nya trok sha ki jaka ki ba jingai khanang bagi nong nya trok kin e no ya ki kam nagane ka shlem penmi do bilat bat ban yo thep bujri daki weipat Menteri ke Jylla Konrad ke Sangma ulasong jinyalang bat ka Presiden juga Indian Olympic Association ka PT Usha ya kepala penlong lembaga video conference harengkat ke jing sakhilang jong ki nongmi khmat na ka Meghalaya State Olympic Association. Hagani ke jinyalang Menteri Rangba ula batai bnia halor ke jing kloy bat ke jing penkrek jong ke Jylla Meghalaya ban penlong ya ka lempung yelek kai 39th National Games House nem Arajar Arpunyo. Ki jing pen kre na ka benta ka election sha ki ying dorbar thawan jam ka Khasi Hills Autonomous District Council bat Jante Hills Autonomous District Council ka banlong ha ka arpui tarik rumpang Arajar Arpusan kila ya cha cha. Khubor bapnya ya kani ke election ru kila ya bon kam ban pet ban khmi ben pa ben khnang ba kannom don kano kano jing thot jing duna lani ke jing bembiang hang ni hang tai haga arpunyo tarik Kyllalyngkot on sapen benaya ke final electoral roll ka ban long ru ka sngi sedang ban tap ya ki nomination paper jongki kertong kasngi bakhatdo baki kertong gila ban tap kerteng gade haka lai tarik rumpang arjar arpusan haga ba on sapnlong ru ya ka scrutiny kasngi penbena ya ka result kan long haka arpusau tarik rumpang arjar arpusan ka Khasi Students Union Nong Tleu Circle hapo gajing yalam u General Secretary usamla PMs imle kalalek ban ai da gajing tho haka Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District ka Mitali Chandra ban pen sngo haka ya ka jing e bagi pai ba ka than ki mat lengba ka jing yo yai light lan ki trok na ka surok mau maram nong thleu maulundep wat ka pormensi ka balawan ra ya ka jing dheng kali ka ba kha kha khamtam haka sngiyo baragi por long school ki pulit jong ka kyang patrolling post East Jante Hills District kila yok ban kurup bat rakno syathanat ya ki arteli ki motorbike ki ba klem try ki bala syu'e no ha ka wei ke jaka balong klau ha ka snong wa ko kyang ka jing ta okit halor kene kerang ya syakma ki pulit jongga kyang patrolling post East Jante Hills District kat bagi dang penlong ya ke jing pen up ketem ha rata cera anti-infiltration checkpost East Jante Hills District kila yok kurup ya ki dawai kuli amphetamine na ki arngut ki kentei Manipuri ki basyong hakawai ka kali kamai forced traveler kapadang wan na githain Assam. U Chief Executive Member Barim jongga Jante Hills Autonomous District Council Uma Madonbai Rembai ula keno bagi don katto kaningut ki officer jongga council ki ba impahu pahai wada pedeng gejing bumyo tulop daki pau benai kat baki babun ki officer bat kinong trei jongga council ki im kordit bat ki kitram nakadaw gejing bumyo tulop daki snem uba rembai ula ong ba san hajar san spak teli ki trok kiyat man la kamit hasurok ba national highway ban kit doyong kit masi nekit ding nrei ka executive committee balayalam da ka NPP ha JHADC kamla watang bansiw tulop ya kinong trei dagi bon benai UMP Barim jongga Shillong uba Vincent H. Pala ubalong ru President jongga Meghalaya Pradesh Congress Committee ulakan to bakarukom trekam jongga Voice of the People Party kaya seriem bat ka Bharatiya Janata Party namar kini ki arteli ki party ki lap bat ki khun ya ki election halor ka issue reservation lani ka bha kerpang bat ha ka jingnet niam ka Khasi Students Union kala pentip ba ka kabuk siar kadang up ya ki samla Khasi ban yo ya ki form na ka benta ka scholarship ban yo like coaching ya ka examen UPSC CSE
ka thong jong ka khasi students union ban ai da ka scholarship shaki khal samla khasi shinrang bat kan thei na ka banta ban pentibit yaladi ha ka union public service commission civil service examination kalong ban beijing yarap pisa yala ki jong ki paradok parasnam kum ki civil servants ki ban la ban kentiu ya ka jai ban riu hadin bala bon snam menta ba ka Jylla Meghalaya kam shimlala shu ban penmi ya ki civil servant na ka Jylla menta tung ini pai syakimat Khubor na Kylleng kari haga sengi rakhi ka bah nyo jong ki sipai ka Presiden Draupadi Murmu bat menteri kampok yeng Rajnath Singh kila ai jing yero ya ki sipai India na ka benta ka jing shlor ka jing trekam bat ka benta ka kongsan ha ka ba ya da ya kari kila ai buram ya ki riu shlor bat kila pen pau ya ki jing no senyang jong ka army ha ka jing penya ya ki jing ja bas ngusi ka jing penne ya ka jing sok bat ka jing tei ya ka jai ban ri Menteri Rangba ka Manipur UN Biren Singh ula banjur ya ka jing don kam ka jing kershan na sipai bala syong thai ban kentiu ya ka an ka sok ka san ka Jylla habakran ka sngi jong ki riu shlor ula pen bena ya ki jing tmu kum ke jakasa jing ken mau bat yaro ya ki jing no senyang jong ki riu shlor kat ba ula pen pau ya ki jing persyang ban shania halade ya ki jing yada hapo ke program Atmanirbhar Bharat kayeng darbar jong ke Tripura kala menjur ya ka ain ban pen kiu tulap Prapuway haduk kendai 4% yau Menteri Rangba ka Jylla ki Menteri Rangba bat ki MLA harengkat ki jing mentoi bapura hakapor baki syong thai kentup ya ki pension kani gadai ki jing kiu tulap ka ban nengkong nado usnam arjar khat kendai hakaba ka tulap jong Menteri Rangba ka Jylla kala kiu syaka kendai punyo hajar tengka ka BJP Karnataka kala persya ki jing lek benyi ki masih dah kaba kenok baka sorkar Sidaramaya kala lek benye ke jing yadai ki masih hakatai ke jing ki latak ki dorjong Menteri Rangba bat Menteri tenat rimerat dah ka masih ban pen iya ke jing khot ban pen kelai ke jing mut jing perkhan kani kala ja hadin ke jing ja badang shen jong ke jing syak lek ben ki masih kebala pen mong jur ke jing sngo jong ki Hindu kajing yap jong ki khat lai ngut ki brio bakan tup ya khat wai ngut ki kena ha Rajuri district jong Jylla Jammu and Kashmir kam dei satyan na kano jing pang virus lani bakteria ong menteri ka kwat ka kia ka sakina itu kat ba kajing test ki babnya kila weng no ya kajing pang kadau ko bati kena kadang don hapo kajing toket jong ki pulet hakaba dang wat bnya ya kadak jong ka neurotoxin mentatung ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei ka Ethiopia kalapan pai biang yaki shispa an riu pusangut kinong syong shnong na Lebanon na mar ka jinglong jingman jong ka jingsngai hangtei haka ki he sarkar kilap diang sngubhai yaki hakakat lingsun Addis Ababa Bole International Airport ka sarkar ka ba IT lot na benta ka jingbha jingmiat jong ginong syong shnong nabari ka tmu ban beteng ye jing persyang ban penpai biang yagito kibadon ha jing Menteri Rangba do batmai jong ka Lebanon Nawaf Salam ula kular ban teipat ya kari ban bu hakmat ya ka hok ka jingsngan ka jingkiu ha yok ka kot bat ban pentrekam ya ka rai jong ka United Nations iwe hinyo not iwe ula khot ya ka jing ya teli ka jing tei biang bat ka jing pen kala kan thup ya ka hok na ka benta gi nong sya pen bethai ha ka kat ling Beirut ka South Korea ka tmu ban ya selok bat ka Ukraine lada ki sipai jong ka North Korea ki basya kem ha Ukraine ki pan ban petri namarba ki dei ki bala ken kum ki trairi jong ka South Korea kat kum ka riti sensyar jong ka kita ki arngut ki sipai ki bala syakem kimpat penpau ya kum kita ki jingtmu bat ka jing ekran bat ka Ukraine kadang ya syakman Menteri Rangba do jong ka Spain Pedro Sanchez ula terwa ban bu khajna 6% halor ki jing tiet jaka daki bemdai ki nongshong shnong jong ka European Union ban weng ya ka jing duna yeng ha Spain bat ban khanglat ya ka jing siu bai wai yeng hakapor balengkot
Kani kesin jam katmu benbu hakmat ya ki yeng nak benta ki nong shong shnong bat ka kentup ya ki policy ba pendap kum ki kendon ki ba khamper king halor ki yeng sakwai jong ki nong jungok kai Pyrthei. U Presiden ka Lebanon u Joseph Aoun ula kentu ya ke jing thau ka ba yai bet yai renti ya ke sarkar thamai bantai pat ya kari bat ban pha ya ke Khubor ka ba bahas ya ke Pyrthei. Ulapan kesan ya ke jing ya teli ke jing tai thamai bat ke jing long khoj hadin ke jing ya le ka ba khat sau panai hapdeng ka Israel bat ka Hezbollah. Kinong shong shnong jong ka Gaza ki up ya ke jing sange thma kat ba ka Hamas bat ka Israel kinang jan sha ke jing ya te kular ka ba ajing kermen hadin khat san banai ka thma. Kilong ying ki bala syak pen kan ria ki trang ban wan pai no shala ying ban sngusi ya ke jing do jong ki bat ban tei pat yala ka jong ke jing im ka bala jot ratai. Ka Egypt kala khot kirki ya ka Israel bat ka Hamas bakin poi kirki sya ka jing sange ya siat ka bala pensuk da ka jing ya kren ka badang ya shkamat Doha. Ka Egypt, Qatar bat ka US kilong ki ksiang nong penyesuk. Kani ke jinge te ke bala terwa ka kentup ya ke jinge pelat ya ki nong syar abor ki koidi na Palestine bat ban pentikina ya ke jinge rap ya ki brio na ke benta ke Gaza. Ka jing tombor jong ki kenhon runar ha Haiti kala pen ken ria jaka ya palat 10 million ngut ki brio ha usnem arajar arpsau ka bakio laisya na usnem arajar arpulai ong ka United Nations. Kiba bon ki breu ki bala syak pen keria ki la wat jakari haki shnong ki ba pediang nya ki kat ba ki jing syak tambor ki barang ya chkhmat hadu menta ki jim bembiang ka bam bat ki jing syak be shnong ki lanang pen ki shu shu ya ki jing ka bala penlong ya ki ban khot ki jing ya rap ba kerki tu ki long kimat kimat khublai.